Tong ai ku belai pi barok ki bapai igani ki video menta bat nga khot singob hai pi bapinda sngap igani ku bor ga jong belai man pe ini ku bor ga jong belai hado ban kot bat ngit scam gani ku bor ga jong belai kan long ga jigur khu nam ta jong pi kan long ga jipen shai naga banta jong pi UFA kat gi ba pe yagani ki video menta ka ktin ga jong belai ko ong ba la da pi puli ka Steve Jacob ka long ga balai kat khot ga khandai bat ga ba shpeu da uni hi ngi ker khu ya oblei uba okpa bat da uni hi ngi tim no ya kibru ya kiba la thau kum kat kum kadur oblei na ka ju hi situr ka mi ga jingker khu bat ka jingtim kam dei ko para bangi junga ya kini ki ek eru banlong kumta kani ga benta na ga ktin ga joblei la pi pulit sheneng nginyo iba ka ktin ga joblei ka kren phang uthlej udai ujing thau uba oblei ula thau ula bo hagani ga jim ga janga ba ga jukpi bat udai uthlej udai uba kraw ne ga ba kraw tam dei tang lamba uthlej ha ka bangila ban kren ha ka bangila ban le ki ga jim ji ha ka bangila ban smu thu e ga jingbang e ke ha ga jim ji bat khamtam e ha ka bangila e ga ban kren bat ka ktin ga joblei ne ko ong ba da uni uthlej hi ngi kar khu yo oblei ka mot ngi mani ngi rwa ngi ro ngi duai sho oblei bat da uni hi ngi tim ye kibru ngi tim ngi penrem ngi keren ye ke ga ba pen sniu ki wei ngi keren ye ke ga ba pen mong ki wei ngi keren ye ke ga ba pen jinga ye ki wei no oblei ngi keren ye ke ga ba la ro ban pelong wat ba kibru ki penyap ye la de da gini da uni uthlej ka bangi penon kam ka bangi keren ye kibru bat ka ktin ga joblei ni ko ong ba kam dei yangai pi bangin long kum ni kam dei bakini ke baro ki long kum ta ki lo bisinga kam dei yangai pi bangin keren da kita ki tien ki thlej mo ki ba pen mong ki wei ki ba pen jot ki wei namar ublei ulabu yonu thlej ani ga jim ga pi jong pi ya ka ban long jigar khu kum bangi mani yo trai haga jaka ka bagantang ka bangi don haga yang gasam haga nu ga jaka kum bangi mani kum bangi ruangi ro yo blei kum ta ka dei yangai pi bangin ker khu da nu thlej ki bru bagin keren ye ki ai ki balong jigar khu bagin keren da kita kan kitin thlej mo ki batei ki wei ki ba yalam ki wei skiding phna juskus ki ba aji mon toy ki wei ki batei ki wei kadai yangai pi bangin keren da ki ba aji mon toy ye ki wei haga jaka ka bangin tim ye ki bru haga jaka ka bangin penrem ye ki bru haga jaka ka bangin bishar ki ye ki wei haga jaka ka bangin keren da ki ba penjot ye ki bru henre don kam yangai pi bangin keren da ki batei da ki ba aji mon toy ye ki wei namar uni uthlej udai ujing thau uba ublei ula ai hanga pi uba lobo hanga pi ba unlong jinger khu namta ge men sem gi bokodor ka ktin ga jongblei ka ong la pi pule ke sti utet u apostol paul cha utitos kala nong ga bala ga khot ga baar ban om kren sniu yano inoro ban om long ke baynia an rek ke bayasha da ga bapeni ga jingjam not baro sigabru baro ban om kren sniu yano inoro ong ga ktin ga jongblei kam dei yangai pi begin keren sniu down ut thlej uba ublei ula ai yangai pi rengi dei man keren da kita gentien ki ba aji mun toy yaki wei shu ka ktin ga jomblei ka ong ba la pi pule episode kelong basau ga khot ba ar khundai what ai ba kanu gonu ka ktin si kan mi no da kistur jong pi what ai ba kanu ka ktin si kan mi no da kistur jonga ba jong pi bro bijinga rei tang kata ka babit ye ga bantei ye ga badon kam bahkan ai ke jinga ai kita ke biok sngo rei tang kata ke babit ken kebut ba ke ba pen sngo bahai oblei ke ba long kat kum kamon ke jong blei ke ba ai ke jimun toy ki we ke ba ai ke ba teiru ki we ke ba yalam ki we shikening pnau juskus ke ba yalam ki we shu juskus ke ba yalam ki we sha ke jing penim juskus dei tang kita kentin ke ba dei ban mi nangan na phik bro bisinga namar ka ktin jombleh ni ka ong ba kam dei bagi ktin si ktin sang kin mi dengan pi re kadai yangai pi bengin kerkhui ki wei da nu thlej uba ublei ulai yangai pi ublei